Hadin ke jing o jing nam jong ki babon ki nong song dukan bat kum ju ki pat ba halor ke jing long jiman jong office of district transport officer kari boy district kabadan hakashnong umling kadai ka kong rona kimden kabadai ka vice chairman jong ka public grievances committee jong ka sarkar jilla kabadai ru ka MDC jong ka nongpo menta ka sni kala ban jurup sinan ya ka take office ban lap ki jingduna jong ka take office kumla ujo da ki pat ba kuman chupan pau hang ni baga kong rona kimden kala wan ru banyakan du dangshan humanitarian katana transport ubahas nyau halang dhar ban pen ngau ki jingduna ha ka take office sarkar bat menta ka sni kala let sinan daladi ban lap dala ki jongi khman ya ka jinglong jingman jong ka take office sarkar akaba la lap shibun ki jingduna kumko ka jaka let shaba ka building ka badai ka jaka trekam jong ka take office bat ki bai na kalyang ka kong rona kimden ha ka jingsan ran lang ki nong yalam ka party NPP na nongpo ki nong shong dukan ki let ru banyakan du yu district transport officer uba ai Karman, bat kum juru ya u MVI banyakran halon kita ki jingduna bat ki jinglong jingman jong ka ka office menta. Habakaran sikla pathai ku bor nakaliang ka kong rona kimden kalaong bahakatay ka jingjurup jong ka bat ya saudong jong ka ka office sarkar lalap sisay ki jingduna bat ladan kam man pentamay nado ka building ka phalang ka bat kum juru ka jakalit shabal kababyang bat kapen pauru ya ka jingsngu ya ka sarkar NPP kapla ai bor ya ka banlet jurup ya ka take office bat kum ka vice chairman jong ka public grievances committee kan selitra ya ka tay ka jing e sya ka sarkar bakin thaulat kum no ban pen byang ya ki jingduna ha ka take office Shibun ya ki social media bat singo ban ai ka jing kuble ka bakar pang ya igong ar khandai ti bade MDC jong ka nong ko jong i ba ila wan hita la de ban be ya ka ne ka ki o compound de ki jing e ki ba na ka diang jong i ki nong shong bukan ya kan do ah po jong ka ne ka compound mo ka long kum ne ha ka jing mat ka jonga ba ka jing yu i ka jonga kadon ka jing per shibun ba ha ki por ki bla de bat ki ba menta ki por menshwa ki kali supaya baro ki yang dot apo jong kan ya ka DTO kompas nangta kan kini ki tourist ki bawan nakaleng ki wan hangne ki snu tenat haban wan rung hangne namar ka jakar ka bakeloj te ki pun bha ki bawan ki dukan ro ki ya o bha ki por ki bala dem henry ha kini ki sni ki ba menta baro ki le ya phet dot nangne ki tourist ki sipai baro ki le ya phet dot nangne ka i ka ba penlong yang i kinong syong dukan bagi syam jingi ka long ba baro kinong syong dukan menta hangne la bun bak hang dukan namar ka bom don ka yau bom don syuk ki ba wan rung wan mi na ka daw jong ka jing e ka bangi ya kendu ha ka bom biang na ka liang jong ka toilet bat ka ni ka office hangne bat ka ti ka ko pasibaro Nagaliang gajongi kung kinopsongkan hadin panglayo banyak kendu ya song balik persngo ya kijongi kung kinopsongkan ini badeng kong hi kajing kendu jingi kalong pa tani kapan kana shwa kambia namar ba habawan ki customer habawan ki passenger ki watchwa ya ka pankana ba kiyo bandai ban jak hajeladi bat hadin kata ipai se ka kita ru kambiang ka ru kamdon ina ta kadau kicing ki bangi kendu ka ba kausan ki gini ki akli ban hadin kata ka put sini ki dukan ki cumi kila jauh umlun kita ki kicingnya ki bakam kemat na ka benta cumi ki dukan na sisang ki dukan ni la persang nadu arancar abuai ban ai kicing tho sha bisa ditiu ba in peklam ni kicing ki dukan hamin bat kuntang la ha kopi rusuk komisioner dari kat hadu mentam padon we rupa ngap popet ini snu kemen sibun ikong nang hau tu benai bladap nili kendu ilawan hidaladi ban pet ban mi ya kecungi kum kinong sangkan amni itu kan kawe kelong ngasumu kum MDC oi ngadi MDC jong kan ya kanong po constituency ke headquarter jong ka Ripoy district
de Henry kum EMDC kan ni ka de ka state subject Henry ngasungu pada ya ka mereka sorkan pakum juru ya ka parti NPP ka bala ailat yang kila tung yang kum ka vice chairman jong ka public grievances committee patha lor jong ka ne ka jing pensiap jong ki ka ne ka kam ngayo ka bor ya ka bangan wan bej henmi bat hadin bangalawan dala dehi ngakan mau bah ki por ki ba mensua kan ne ka jaka ka itnat ha ki nong shong dukan babli ka yeu ka hat ka jong ki ka yai ha kan rei kum bakalong menta ka tu ka jing itnat ka jong ka jing khoi ka jong ka jing biang ka jong ka na du ki pan khana na du ki ki wa ka kum ka jing don kam jong ki nong shong dukan kam biang shu teng hak wa ba kan ne ka jaka hi ka de ka ba kham peluit atak ka nong po ka jong ka de ka ba kham nya ha dan rei hang ne ngi don kan ne ka space ka ba kham peluit ngak wa ba ki nong shong dukan kit im da ka ba ki nong lek nong wan la dangin ong kum ki Torres la ne kum ki nong lek jing lek ki bayar shagwati la ne ki ba kiu shu shu long kin sange akan ne ka jaka bahkan long ka jaka shong thai na ka banta ka jong ki bat kan long ru ka jing pen kiu pat yang yeu ka hat jong ki ne ki local vendor ki jong yang la ne ki long shong dukan ki jong ni kata kan ne ka jing kwa ka jong bat ngam ye lek bat pen sngo bahkan ne ka jaka kan tiknat pan ne ka ba kan long hati por ki bala ne ki dan maha shu shu ka ngan ye lek bat pen sngo pen snap shaka sorkar kamtam le Indonesia i Honorable Deputy Chief Minister sa Snow Maha ibadik tek kaneka transport department